Dreaming of becoming doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Ke Indian Red Cross Society IRCS Meghalaya State Branch kabujunok senyang syakibri kebesakta hakibor mariang bat kiwe-kiwe ki Jingïarap basungsi hakalai teregunai lar araja arpunriu kalalik ban Jingïarap Shillong yeng ki besakta na ke Pluh ding kablaja ha Zigzag Road Ganchen Trace hakanok pai singi jong sitere unai lar araja arpunriu. Kini ke Jingïarap kabala ai dekat Indian Red Cross Society ke kentup ya ki tarpulen, ki kiuset, ki tiar bam, ki jankom, ki blanket pat bun kiwe-kiwe pat ki tiar ki bedon kam na ke benta ki Lanot ki bala du no ila ki yeng pat ki jing don jing ha katega jaka. Nolor ki dong elam ke society berkentup yoba Andrew N. Sawian General Secretary laidan lang ru Abhilash Baranwal Deputy Commissioner ke East Khasi Hills District ke Kong D. Kharshi Yeng Additional Deputy Commissioner nolor kiwe-kiwe ki officer pat ki dukhan. Ke Indian Red Cross Society kala penpau ru bahkan beteng bantrei bat ban Jingïarap segi badon kam ha kinu ki por bagi pat ba ki syakta na ki jingja ki ba klampoi perkhat kom si benta ban pen ya ka men sem Jingïarap bat ka jinga trei lang ha ka im lang sta lang. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.